President ka New Tribute Council at Choice Samla Roy Kupar Syndrome aksi palay ulalay hajar hakmat ki pulen ka lumting jiri police station banshato ket halor ka suamotu ejahar bala register pershayu halor ke jingkran yaki kentien penshit jat benrio haka rally balong haka kadway terikluber hamat pran kanega rally Kabala penya the Confederation of Meghalaya Social Organization KOMSO kadai kabala pelong hamat pran ban penpau ke jingdon lang ringkan bat ki pad garo ha ke jingaki persha ya ke jingyo ishimenta ki barjala ha election Garo Hills Autonomous District Council GHDC ke jingkran usamla Roy Kupar kabala kenno pensapriang ha ki social media ki doni ki kentien ki ba ki pulet ki kam bakila panwanra e ke jingyakan at pernyam bat ta ya ka syangsuk syangsan ha ka jela ke jahar ka day bala mudui do sub inspector M Cardosa habakran shinong tho kubor usama Roy Kupar Syndrome ula penshai baya ki jingkran jang ula shem shabar jang ka jingmut bat ula penpau tangya ka jingedon ringkat bat ki pat garo ki pulen kila register ya ka case hapo ka kendon chispa khandai pun riu iwe jong ka IPC bay day bat ka jingken shan ya ka jing snoi per judge pun riu usamna Roy Kupar ula kentu ki pulet pa ken pentre kam ya ka article 14 jong ka riti sinchar ka ri ka ba penti kana ya ka jinglong mar kumju hakmat ka an bat ban lei e persha ki tu ki ba kento pento pria persha e ki kajing sa khot hajar menda kasingi kadai halor ka FIR ya ka ba ka nakaliang jong kalumding jiri police station kala yok diang ha ka Southrick jong mentau benai hak bai dei ba tu ka jing yalang ka ba komsu kala khot ka khatway trick uniu benai mentau benai ha po mot kran kat kum ka jing keno bat ka jing tho ka FIR kalong ba kadon ka jing pensapriang ha po social media ya kitu ki kentin ki ba nakaliang ka jonga ngala kren na to kasingi kawe gede ka baong yo ka kentin ka ba lesi nakaliang ka jong ki sim kumbang penya perniam hangni hapo ka jala bat hari India bro kawe bat ka baar ka jing keno ka longbang ong ru itu ki kentin ba lada ki para riulum ki jongi ki garu ki don kam yang i ku nyautrap bangin ya don lang ringkat bat ki ngiru ngin ya don hasenda jongki ngakren ni kita gentian ka bang iong bangin ra ikitiar kitar bakum ta ter ti kajing keno akay FIR ya kabala le sumu tu he do pulit dei bala file do nu breu dei hida ka police department ka bala shim sumu tu ya kani kam banong bagitu ki kentin ki jongal sikin wanra ya kajing ya perniam bat kin wanra ya ka kin pentut ya ka syongsuk syongsan akani ka jala bat kumju ru ha hari India hi borok we namar baya ka tu ka jingkren ka jonga ka bakren tu ka ngila circulate la ne lapan sapriang keleng jong kari India wat syabahar kumju kebala ban keta ya ka syongsuk syongsan ti menta ka singi la syakot hang ni po police station ban ai statement na kaliang jong IU bedipet ya kani rekam ula awan man sim ka statement ban kaliang ka jong ngala de ban ai ya kala ka jong ka jing pensyai ba kumnu bat kai ka jingkren ka jonga ban ngala ong ru ba ka jingkren de ban sim be ya ka baro ka we ka jingkren de ban sim tangi itu manu ba pensafriang ka jingkren po social media ya kata ngam tep bat habai de bat ka bat ka jingong bangingin ya rakyar lanengin ya don hasenda jongki garu lada ki don kambing ya cibenang lane hatura lane hangnung nuru ya kata ngong hoet ngong ya kata namar bakum ki try muluk ngi long mangi ki try balada ki garu ki don kambing ngi ki don kambing garu ngin ya don lang hasenda ka jongki reben ong ban bangang penshot laneng organize kanu ka program ka banyara tiara tar lane manra ki tiar pemensal kamdon ka bakum kata di kita ki dijing pensyaya ka ba laan na kaliang ka jonga khmat jongu IU mentas section ka section ka ditang kaway 196 lanisius pa kanday punreu po bracket kaway ka bayday bat ka jing penshit lane ka jing wanra ya ka jing bom syongsuk syongsan hapadeng artiliki kenhun la kalong kanyam la kalong ya ka jat benreu bakum ta tete Chama naka kibabun ki kibri ki bapenshit lane ki bakren ben ya kajat benriu ki bapenshit apa deng kajat benriu jongi bat kiwe ki jat benriu kum ta ter ngilayu i ki FIR ngimdan e banong ya halor katan ring isukwa ban kentu ya ka police department ba haba fishim kam kumbangi ong mo kaan kalong equal ya bro inde ban sushim ban suya jet sha
la dahun la dade yangi kemut fin sim nok kloi fin le kai bodon kam ban le dia ki wei pat film sim kam ka jing tentu na kaliang ka jongi kalong ba ai bakum ka British sensar kari India article 14 ko ang bangilong equality before law tiki kamru kari ban sim kum tai gen la dangi ni file persya enu police department kari ban sim kam ban pensitom ya ki kat kum kilenti jo ai ya ka FIR la ai hi do SI police inspector bade M Hardausa bari SI jo Kalumding Jiri police station